Ka HYC Shiliang wa ablay area unit hakan retrik mentau ubenai ringkat ka jinga senran lang bat ka Motion Road Circle kilalay banya kendu yaw executive engineer jong ka Motion Road Division bandawa siang rong no ya ka surok na rimardon shadow nong shle. Hak jinga keren badu executive engineer ulay thu baki surok na wa riwyang shadow 0 point kidang don hapo jong ka proposal bat pat yo ya ka official notification na kibor bahalor baki tu ki surok bat ki jaka kinahap no haka Motion Road Division. Tada ka sorkar ka panislam ban aya ka approval ya ki tu ki surok kan bu jing shibuni ki pat ba jong ka dong gathan namar hadu menta kini ki surok bat ki jaka kimpat syai tikna lakin hap haka Motion Road Division ni haka Nongstoin Division. Nakaliang jong ka seng kalakin tu ya ka bor sorkar ban pinstet no ban ay approval no ya ki tu ki surok na wa riwyang shadow 0 point bakin hap no hapo jong ka Motion Road Division. Nakaliang jong executive engineer ula kular hakamat jong ka seng ba unshim kia ya ka nikakam ondala yo ya ka official approval na ki bor ki bahalor baki tu ki surok na riwyang shadow 0 point kinahap no haka jingpe jong ka Motion Road Division. Kani ka longkat kum ka kerwo na usamla lambor gending lengkoy General Secretary jong ka HYC Shiliang wa ablay area unit. Kalian jong ka HYC Shiliang wa ablay area unit tentang si layak ban lagi tunduk ya executive engineer jong ka Motion Road Division KBD ka surok na rimardon sanong slek ti nakaliang jong sar itu ini ya pangkan ka surat halor ka jing nila ujor halor ka jing jot jing pe jong te surat tene leng jong isar letu hangi ba hadu minta empat la ban ai kano ka jing prinsisa lang petition haba ya dai bagian surat namar ba hoi ni nadu kapor bala bu ya kani ka subdivision ka jong hang ni ti nginang mut ba sil nila kaladon ka jing prinsisa ni ti ka basusi kalong bangitip banadu kapor bala atung ya ka Motion Road Subdivision hadu menta kampat biang ka Perkom Trikam tina kaliang jong isar itu hangi ba hadu menta empat yo ya ka notification approval na kaliang jong ka government tiga basusi hangi kalong kadai ka jing punong jong ngi kum kinong song jong ka thain namar ba nimyo ya ka jing nong na ka sorkar tina kaliang jong ka seng ha tina ka sngi ngikipat ya ka sorkar bagian aino ya kajing pun itu ka bakam state namta bangin yo ban pun trikam ya kita kijing don kam kibadai bat kan ka dong ka thain